ni ai kuble ya pi barok ki parabangit bat ki parlok ki bayo sngo ya gani ke jingseng hagani kapor hagani kesngi hakaba kadiru ke bangitip kum ke environmental Sunday ha ke balang ke jongi hangni hari kesi jantia kum sibentana ke jing rakhilang ya ke World Environment Day de ni kerpat ipi bapin siaskor iki ik baga bleu dan ban keren lengba jong ni kapor inget bau bleu kerkhu ngilang baro de shwa bagin ya chuchu khamat tungin ya duai atrai bleu bo pa jingi bhabneng ni aingu emi atrai nagabanta gani ka sin pan bangio banya senglang gumni kumu pait lang ujongmi lakalong haki yeng kisam gi jongi ne hangno hono bangidon banginyo banyarwai banduai bansiaskor ikaktin ke jomi lengba ke jing pensawa lengba ke internet kani ke YouTube channel jong ke balang dorkar khu kan rat ya kani ke pon do ke basdang do ke bawai ke jongka batrai ke khubor ke ba memedan ban kren aplen jungi kan long shot rai ke bapdiang hun khmat ke khat ke jing snai ke jomi bat ki benta hi baro jong kani ke jing seng na mangapan ikini baro hakaketeng Jesus Christ. Amen. Tingin ruai lang ia kajing ruai kabapra na kabatmai bat kumjuru na kabarim. Ublay unong tau. Ini ruai kitukot kabaningkong kabalai bat kabanriu. Bat hadian bangilada ban ruai ia kani kajing ruai ngan kerpat ia wei na ki rangba jong kabalang iba kesan borlang tariang. Bain penpuli ya kaktian kejong blay hapeng jongi bat ban duai ru. Toya roya us imboneng ulang utrai kitrai keleng ha ukajeng emlot kasyong nabam jukot uju yai long utraya ba rolong uglay hasun ha bat ha berthai kijing tau par bat red bat crow kilong kijong utrai nong tau kilong kitu riau sawa syai kabor bat ka jing stat utrai kijing tau ba roha berthai ki ang ba u ba krau ublay Ti shwa bangin lelang sublay hagjing duai titungan sa skor ke ibaw blay udan ban kren hapeng jongi lingba kajing puli kani kaktin ko imba bisisa ka jongu balapan song nongrem akani ka janmiet naka kitab Genesis kalenong kabaningkong kadokot kaba apun riu bat kaba lai puai banaka kitab kisam kalenong kaba apsaw katukan ni kidokot hikentien kiba ongkum ni ublay ulaong ru tongin yathau ya ubriu hakadur jongi kadbakum ke jingsriem jongi hi bat kinsenchar halor kidokha kaduriau bat halor kisim beneng bat halor ki kenjamrat bat halor kaperthai baro bat halor ki ei ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khendo hadien kata ubleu la yo i ya ki ei baro baula thau hakmiru kala bha e ka khendo ka long ka jong trai bat ka jingdap jongka
kaperthai bat ki basyong haka. Uei uban yo kiu sya ulum utrai. Bat uei uban yo yeng haka jaka bakentang jong uta ubakut kikti. Bat ubakut kedonut ubam shim lakentiu yala kamensim sya kajing thala. Bat ubam lasma syukur. Uta unyo diang ya kajing kulku na utrai. Bat ya kahok na ublay kajing penim jong Tito ublay unkulku ya kajing pulih bat kumjuru ya kajing sya syukur. Yang ni kaktian ke baim bat basisya ka jong Tu nye ilang syublay kajing duay. Kukpa jongi ubaha beneng. Milong blay belatau ya ka beneng halor. Bat ya ka kendo hapo. Bat ya ki baro ru ki badan haka. Bat melong blay belatau yang ki briu ru hakadur ka jong me hi ku kenrat. Kumtangi long kijing tau ke bakerpang ki jong me. Andrei go try ngi kum ki briu pade nakapor sakapor ipen sengosi ya kamon basungubha ka jong me. Daki ktien bangi kren daki kam ki jam ki jongi bangi trei. Bat bonsin ko try babha. Kini kilong ki bom diang hun nakamat kaket ke jingsnay ke jong me. Ndre ko try babha ngi sungoban ay ngu upat bangyo ublay ba kumame. Ublay ba ublay ba shisha. Bat ublay ba daptang na kajing bat kajing snay. Ban malai jengi hadu kata-kata hadu malai tino ilaw kun balaka marway jong me Jesus Christ. Hoy rang bau nunu. Ban malong ru bau nunu banget hu num jot sure ndre unyo. Ya kajing bam jukut. Kumta ko try lingba jong kani kapor ngiwan pat sisin kum kabalang ko try babha. Hoy wala ngimyo ban kiu shu sikiyeng ka pagkentang ka jong me. Rengi ay ngu pat ko try lingba kani kajing start kaba me ay yaw kun ban riyo ko try. Ngidang la ban penpriang ko try babha. Ya kani kaktin ka badan bor bar kabaim ka jong me. Syaki para banget ba iit ka jong ko try. Lingba kani ka YouTube channel jong kabalang hi ko try. Hoy nga druway kerpang ko try na matag syakri ki jong me ki badan ni kabenta ka bakraw ko try babha. Lingba kini ki korjing start ko try babha ban penpoy. Ya kani kaktin syaki para banget ba iit halak jong ki yeng kisem ki jong ki ko try. Tugurku yaki ko try. Hoy wanum ino yaki. Don ringkat ko try kam tam bat ka yeng kisem ka jong ki ko try babha. Hoy kam kerpang bat ki ko try babha. Ba nang ni syakmat bahay ki por ki banangwan ko try ki nang lawan syakri kam baha. Ya ka kerteng ka badan bor ka jong me ko try. Hoy ko try babha. Lingba ka ni ka jingja. Balawan ka tu ka ni banay ka lawan jay ka ni ka perthay hi barakoy. Barkumjuru siya ka ni ka jaka ka jongi siya ni ka jala ka jongi ko try babha. Ngitip ko try ba mete melong blay jongi belatip lupay ki baro. Kumta pun kilong yeng long sem ko try lingba jong kini ki benai ki belaleng no ki belahaban mat ko try ke jing kilahaban mat ko try ke jing duk kilahaban mat ko try ya ka jing bom don ke jong ki ko try. Haman la kiliang lesi ko try kaliang ka pisa pilan lesi ko try kaliang ka bam ka di mete melong blay belatip lupai ki baro ko try. Kumta ngit scam ko try baling ba jong kani ka por bat ki por ki benangwan ko try babha maman yat haswa ko try jong kirem pe yang kristan ki jongi ko try men pendap pen biang i jing dan kam jong ki baro ko try babha ngidon ka jinget tang hami ko try jisu babha melong blay ubo iet babunum ino ila ki brio lano ru bakam tam ko try kum ka balang hakani ka tayo bat ka sandi ka beningkong jong uni ubnai June ko try ka badai ka environmental Sunday ko try babha. Baka balang kalabu knang ikani kesngi bangin kenmau ya kamariang. Hoy ko try ngiyo balesi lingba kani ka jingja jong ni pandemic jong ni COVID-19 ko try. Hoy ubunrio tre ula nang yai du ya ka kamay ka ji ula nang du ko try wat kimen sim brio ru kila du. Ndre habang ipet pat siya ka mariang, habang ipet pat siya ka environment ko try, ka adon da siya kata ka jingkel na. Hoy ubrio te try, da ka jing, kwa ka jong da ka jing lalat ka jong ula pendu, yaki dieng kisiyet, ula pom yaki, hoy wadika bam di yaki wa la penjabo. Bat kumjuru yaka nikal air,
Andai ko try ling baki ni tayo ke balalin no. Desi kalong kejing plan ke ba start ke jong me ko try baba. Balas nilayo I da shisha ko try. Ya kejing kela hakamariang. Haba ka perthai borok kowe ka mat ko try baba kejing khot jong kiwa. Kejing khot jong kal air haba ki kharkhana ki bahe ke bahe la haban khang khardap no ko try baba. Me te ko try melong blay jongi bulatib lupai ki bero balesi kani pat ka jingja kan kendit benriu yang I kum ki brio ko try baba. Baka jing start blay ke jong me kan wan hangi. Bakum juru ke jing syampang ko try baba. Bat amdai ban kut tang hang ta andai ko try baba ngin tip bangin yoru ban long ki brio ki ban le pat ya kata kamon ke jong me. Namar kini ki jing thau baro kini ki ding ki siet kamariang ke environment ko try kadi ka jing ais ngo bha ka jong me yalau bun rio yo khun bun rio ba me it bha ko try but ai ba ngipat kum ki bun rio ngin ngo kor ka try ba bha ya kita ki jing ai ba ngo bha ki jong me ki jing ai ba kodor ki jong me ko try ba am dei ban kut no tang ha ka pateng ka jongi nre kan long ka pateng na ka banta ki khun ki ksio ki jongi ko try ba bha bat kum juru kat ba medang ibit ban pensa ingi kumukun ban rio sla jong kani ka perthai bagi pateng ki banang wan kin yo ko try ba bha ya kani ka jing bha ba me ai mami hoy ko try sa sipor ngin sa yo ya ka kubor ngai taban basan ba I jongi ko try ba bha iban sam ya ka kubor na ka tien ka jong me shim ko try I ilong tang ubrio hoy ki jing pen kre ki jongi ki long tang ko ubrio nre ka jing pen janai kan wan naga khet ka jing snake ka jong me kum ta ka try ngi da duai ba ngi da kerpat ko try ba men bu ya ki ktin jong ka jing penim ha ki jing mon jing berkhat ki jong I ha ka donut ka men sim ka jong I bat how thli ju jong I ko try ba men ra ya I ha ka kamra bneng ka jong me ko try kanang ka aka ba don ban pla ha preng jong I ling ba kani ka YouTube channel ko try jong ka balang bahag baka poi siya ki rempe yang kristan kalong tien ka ban thau thamai ko try ya ki long yeng long sem ki jongi bad yang ilang baro ko try baba hoy ko try shimti ka por ka badang sa ai bo musim jong men yai kulun na do basdang da bakut jong jing shakri ka jongi map ko try ki lai kilet babon sin ni pensungo si ya kaman ka jong me de ki ki bang le ka batip pada pam tip kum jo ya kini baro ngi bu ngi pan bang khot pat haga kerteng ka badan bor tam ka bat yang tam Barka kerteng hi kabom ju sajab bojong try bonong penim jong Jesus Christ ubulong ju menin menta baca doki arta bom jukut ru amen Tu blen kerkhu ya ka ka bangi la yo sngo na ka jing pun puli ka tien ka bakhut ka jong u ka badai sipang ka jing pun long ka jong blay bat ka jing shania jong blay hau kun ban riu ya ka jing pet ya ka mariang saudong Dia kani ka por in yo pat ban sha skor ya ka tien ka jong blay bat shwa bang in yo ya ka jing slok na ka tien ka jong blay tong in yarwai lang ya ka jing rwai ka basis pa life khundai na ka batmai basis pa life nyo na ka bakhamrim ka buram ka tien u blay Apet ki machong aban yo ikabu ram katin jong me par kamen toyang aban shem ka niyaka bayoru Siar kaper taikan ingbat kipa la kakting ublay jong agane kajeng imbam jiukut lang Sa sisien
ki prabangit ngai ku play pi haka kerteng ke jong try but nong pen mbe jongi u Jesus Christ ni aingo yu play ba ngidang yo ban beteng kumni kum ka balang ya ka ban penlong yini ki jingseng lengba ke internet ban nginyo sngo haki yeng ki sam jongi lengba ka ni ke YouTube channel jong ka balang ba ka basdang ngan kerpat piang pi bapinya duai na ka benta ke jing penmi ya gini ki jingseng na ka benta ki nong isim benta baro nadu ki bade banyalam jeseng ki bade banyalam jing ruai ki bade ka ban tem bade ban sami ka tin jong play bai ki bedon bentaru ka bale ka recording takalong ya video ni ya ka audio buat kumjuru ki bedan benta ka bale ya ka editing hadu bandayo ban upload sa ka YouTube channel jong ka balang ki dai ki jing duai ki jong pi ki ba penla sibun na ka benta bu play un kersan boringi ha ka ni ki jing persyang ka barit kum ka balang te kumba ngala ong nakhmat nabasdang ba kani kadai ka environment Sunday ya ka bakum ka balang hasitlup kari khasi ni rakhe ya ka but ka longru hoj sibenta na ka jing pen khre ka jing rakhe lang ngamat ya ka World Environment Day ya ka ba ka perthai bro ka way ka ju rakhe ha ka santrik jong banai jun man ka snam te hakani ka snam ka United Nations kala bu ya kani ka team na ka benta ka World Environment Day but kata ka ong kumni to celebrate biodiversity ka bumut bangin rakhi ya ka jing bun jong ki jing thau ki bo bleu la bu hakani ka slak hando la ka long ki jing thong jing tam ne ka long ki jing thong ki bakhi ki bapar na do ki khnyang hadu ki mrat hadu ki brio namar ba kedan ke jing I ya ke jing nang do no jong ki jing thau ki per kham tam preng ki kenja khnyang but what ki kenja mrat ru ki bon ki lasnang bandu kedan ke ken ka jing pentip ba jan hadu 1 million teli ki jing thau ki la nang do menta bat ki la jan do te kata ke dei ke team jong ka United Nations kebamentau senam bangin rakhi ya ka biodiversity hoj kalong simenta na ka jing thmu ban penmi ya ka awareness na ni ka jing tip ka jing songthu bat ya ka kam na ni ka action kumno bangin ya da ya ka saudong sokut jangi na ni ka maryang ha ka bangingi te shwa bangin ya chikhmat na ka benta ni ka khubor ngan penpuli ha peneng jungi ya kini ki khot khandiat na ka ktin ka jong blai kabala ban syam na ka kitab Genesis kalenong ka baningkong ka dekhot ka ba arfupra ki kantien ki bong kumni ublai ula kerkhuru yaki bat ublai ula ong haki to danang kha bat to dang roi bat to da pendap ya ka khando bat to da pendam ngon ya ka bat to sinchar halor ki dok kha ka duriau bat halor ki sembeneng bat halor ki ki kenja ba baro bapar halor ka khando kumjuru ngan pun pulia peneng jungi ya ka dekhot ka bakhandai jong ka lenong ka ba arpat ka baong kumni badu try bo bleu la penlong bakin mi na kata ka khando ki dieng baro ki be itnat ban khmi bat ki babit ya ka ban bam bad ha peneng kata ka kper yeu dieng ka jing bad yeu dieng ka jing tip ya ka babha bad ya ka basniu tikini ki dei ki dekhot ki ba ni siam ka ktin jong blai sipang ka jing penlong hoi ngan puliru sekawai pat ke dekhon na ke testament ke bathamai ya ke bangila ban siam na ke sitich kinong rom ke lenong ke ba pra ke dekhot ke ba arfuar ki kentien ki ba ong kumni na mar ngitep baka jing penlong barok kawe kaya uat lang bat kaya suk hun lang hadu menta kini ke dei kentien hakabangin nyepet benia hagani kapor hoi kum sibenta jong ka jing kan mau jong ni ka maryang kani ka jing kran hagani kaporu ka dei halor jong katahi te hakabasdang
Kei kani kamaryang. Ngisem hakaktin jong ublay, ba ublay ula tau, yaki kei barok kat ki bangila bani i, bat selendat ka bangi ngila bani i kum ki brio. Bat kata kadai kabala thok syai haka Bible. Dadadon ki baong ba ka perthai ka lalong hi, lani ka perthai ka siwan na inay kamdan kamu kata ka jing sisya namar ba ladangi perkhat ya kitiar kitar ki bangi ki brio hingi sna ni sungthu ba ka baje ka bangi penan kam ni deng hakikti ki jongi mndai ba ka sulong hi kitiar kitar ki badan haka baro ki dai ki bala thau bala penuan dur da brio bat ya kamar ka mata da ka bala snai ki tu kitiar la thau da brio la penuan dur da brio bat ya kamar ka bakham tenrai jong kataru brio ti na kamaryang na ka ba la penlong da blay bat kumta ka baje ka bangi deng hakti ki jongi lani ki wei ki tiar kim sim la long hid la di nrei la dan unong penlong ka wei ka nuksa ka bangi la ban sutho nang ni bakalong ba thaba ni i ya ki tiar kitar hak ki tu ki benta jong ki beper bat abang ni pet ya ka tiar hi bro ka wei pat kum ka baje ko mangi sim nuksa mentan baka jupen perkhat ingi habaka long ka baje ka babha ka ba internet bangin kran sipang unong thau jong tu ka baje lani ka company ka bala thau ya tu ka baje omya ka source na ka bala penmi ki tiar ban thau ya tu ka baje te hoi ni teng kum ki breu ni ongi ka maryang environment baka dei ka mai maryang te ha ka jing sisa adarinya ong kumta nyimjupkan mau pat ban ong la se to ka baje ka dan em ka mai maryang jungka dei kham kan mau sipang ka baje bau de u briu ba thau ya ka te kom jo ru ka maryang ka dei ka jing thau ka jong blay bat u blay la penlong yiki baro kat ki badan haka tengi puli haka ni ka kitab Genesis hi nadu ka lenong ka baningkong ka dukhat ka baningkong hi ter hado ka bakut jong ka lenong ka baningkong bat ka dukhat ka ba khatsau ka dukhat ka ba arfu ka dukhat ka ba life away hang tu bala tho ya kata ka jing penlong jong blay hakin rusni yiki baro ki bangila bani i haka singi ka baningkong ya ka jing shai bat ya ka jingdum singi ka ba ar ula penlong sei ki wei pat ki jing thau ni sem haka dukhat ka ba haka dukhat ka ban riu hadu ka ba pra ula thau ya ka sun beneng bat kata ka sun beneng ula penye khlat bakan long ar benta hoi kala danru ka jing thau ya kata ka hapo kata ka sun beneng bakin mi sakarengko bat ki kata ka singi ka balai bat kumta ter hado ka singi ka ba nriu haka ba blay ula thau ya ki mrat ki ba par halor ka khandau baro bat kamju ru ya briu balong jing thau bakarpang jong ti ka maryang ka bangi isaw dong kan thop ya ki badan haka baro ka dei ka jing penlong ka jong blay tiladang iso tho sipang ka maryang kumta kan yarap siboni ngiru bangin sotho kumno bangin la ban sumar ya ka bat ban yada ya ka na ka jing penjot kumbang ya keren hakini gisni sipang kata environmental degradation ka bangi ibro saudong hakini gisni ki jongi ting ila puli menena ka tuga dukhat ka ba arfu fra jong kala nong baning kong Genesis bo blay ula shania hau briu ba un senchar ya ka khando ka tuga dukhat ka ong hakilan ka ba khado ba briu un pendam ngon ya ka khando hapo jong bat ba un senchar ya ka kani ka thau bo blay ula IT hau briu ba un pej un khami un sumar un manage ya ka jing penlong jong baro kadai ka jing ket clear ka bakhrau ka bo blay ula ayo briu
But ngi bo bleu la airu ya kata ka jing long ku munong sin shar halor ki wei ki jing thau ki ba em ki ba khi kum halor ki do kha jong ka duriao halor ki simbeneng ki ba her ha ka swing but halor ki kanja ba em baro ba par ha ka khando te kata ka dei ka ba krau hadu kata ka jing ki khle ka bo bleu la ai ha briu u balong u jing thau ba pang u jong u namar na ki jing thau baro msim don uno nor u jing thau ya ka bau blei u da persat mensim da ka mensim na jong nrei tang ha bau la thau ha ka por bu la thau yu briu bau blei u da persat mensim bau briu u nyo ban ring mensim msim tho bai ki mrat u blei u la persat mensim nrei u la shu hukum da ka ktien bakin mi bat kilami la ka long ki ba ki do kha ne hasin beneng ki sim ne ha ka ringko ki mrat baro ki bapar la ka long ki jur ki jing thong jing tap baro ki bangi i saudong jungi ye ki ni ru baro u blei la shu ong da ka ktien te kat dei ka ni ka jing kit khle ka ba kerpang ka ba blei la thau ban ai ti ho briu ka ba penlong ru yo blei la se bon thau kham kerpang yo briu bon ai u ya kata ka bor sung thu ka bor perkhat ka bor ban rai ki bat ka jing tibet ban la ki khnang bon la ban sumar ban pet ya ka ni ka environment la ni ka maryang ka saudong saukut jungi ka bau play la penlong ha ka jing itnat jongka ka mangila puli ya kita ka jing itnat jong ki ding ki se ki jing thong jing tap bau play la penlong but uso ubabit bangin bam na kita ki bami na kita hi dia kani ka jing penlong ka jong play kala don ka jing ya tersiter jong ki ayam kirta dalapoi haka pateng ka basipo hadin balas thau yu brio baningkong badi ka brio ka baningkong yu adam bat ya ka im how tau khun ksiu jong adam ubakatang noa ubala im haka spasnam ka basijar tam shwa u Christ haka ta ka pateng ka don pat da ka wei ka jingi i jong blay ya ka ni ka maryang ya ka ba u la penlong bat ka i ka ta ka jingi i ka jong blay ui i penban bakala don ka jing du jongka ka jing ut jongka kala sedang na ubriu hi ublay uang hakal kitab Genesis kala nong ka ban riu ka dekat ka besan tiu try la yo i baka jing le bomman jong briu kala khrau haka perthei bat baka jing thmu baro ka jing perkhat ka dong jong u kilong ba bomman halaka sni badu try ula kala ka bomut baula la thau yo briu haka perthei bat la pensnu si yo haka donut tikata ka dei ka jing i ka jong blay sipau pateng hadin jong kani balai kala jia kata namar bah ki singi ki bah hadin bala thau yo adam katuka ni por hadin wadam bat ka im kila hap no haka pop namar bakim simna hun hakata ka ba ublay ula penbiang yeki daga jing pendam ya ka maryang ka ba itnat bat ka ba biang na dong sedong ndrei namar kimsim hun kumta kala long ka kabu yo nong syun ubakwa ban penjot yo briu bonyo ban penchoy yo briu bon kwa iki ki ban penjot yo kumta nadu kata kapor ni ka bible ka yethu bagajing bamman kala sedang nadu kapateng ka baning kong hi pun bahe jong adam ukan ubala penyap yalau para ubakateng abel bat kumta kala nang sniu biang tersiter kata ka jing long jong briu adu bola penjat yala di ula penjat ya ki jing thau ki jong blay ula penjat ru ya ka maryang bro saudong jung haga de khat ka ba phra jong ka nong ka ban riu ngi i bo blay ong ni ki to ki kantin ndrei hauno wa ula sham ka jing is nei hakmat u try ndon sho u briu uba u blay i bo dan ka ta ka jing long ka bo la ban chania lait tang hauno wa
bat ka yeng kesem ke jong u. Susu ngi puli hakadukhat ka bakhat wei ka ong nrei ka khandau kala put sniu hakmat ublei bat la pendap ru ya ka perthai da ka jingle jubor. Tegani ka tukhat ka pen isai ba ka don ka jing pendu ka jing penput lani ka jing ka corruption ya ka khandau lani ya ka maryang namar ka jing bomman ka jong briu. Haka Bible la penan kam bunsin ya ka kentien pendu penjot ba kumju bat ka kentien penput lani corrupt. Tikai ka balaja hadien kata. Hadien jong kata ublei ula jiet ban penduk na khat sisai ka puthai ka mulu ong ban ula penduk ya ka daga jing penslei ka bakrau ula pelaj no setang yau noa bat ya ka ying ka jong ka bakenthum ya ka kurim jong ya ki khuan cinrang laingut jong bat ya ki persa kurim laingut ki jong te hadien jong kani ka jing penslei la du lut khat laj setang kita ki jing thung ki bau bleu la pha yu noa bon pensa ki don ki bau ong pensa tang si jat don pat ki bau ong pensa khambun tali na ka wei ka jat nang ta ki jat jing thau ki mrat ki bakhi la ni ki sem bat ki wei na u pha ban pensa sijur na pedeng ki to ki bau bleu u nyau ong ki bom khuat ban pensa tang sijur Ndrei kito ki bala nyau kum ki bakhuat ban pensa nyau jur. Bat kumta unuwa ula bu yaki baro hakata ka yingling kum bala batay ublay. Bala pensa yakita na ki jaj baro ki ba ublay ula tau. Lani ka katin pareng bangi ong kini kisngi ki species baro jong ki jing tau jong ublay. Lagalong ki jing tong jing tam ka vegetable kingdom. Ne kalong kimrat ki bakhi bapar animal kingdom but kaba smutnat kalong ba unowa udala ban sumari kita baro da ka jing kongo jong u yo blay abola thau yu ta ka yingleng ba la pensa din hadien ba la penrengat piang ka perthai kila yo ban sedang biang ka jing im Hoi kita ki sijur na ki mrat baro la ni ki nyo jur bat kumjuru na ki khun ki jong noa ki bedon lai long ying ki na ki khun sinrang jong noa ki bedon laingut ban na ki persa kurim lami biang ke jing roi biang ke jong u khun ban riu ringkat bat ki wei ki jing thau ki jong blai ti kani kala ya tersitar kala roi biang ke jing penlong ke jong blai kumba uang nut bat da ke jing kermen ru ba ka perthai kan sabha biang nri pose kam simlong kumta kat banang ya kisnam kispa snam ki hajar snam tersitar ka donut ubriu kala nang kala bamman sasisien pat ni i batang kat tu kan ni pateng hadien jong noa we ni ki kseu jong noa la se sipu pateng hadien ngam kan mau ba hakapor jong nimrod kalat mi sakaman sim ka pasu sarong persya yu blai ban sngo yerengkat badu blai ka bangi puli haka kitab Genesis si ka lenong ka bakhat we ban thau ban persyang ban thau ka taka kut ka ban pui sedo setei sebeneng ban penpau ya ka jing ya merengkat badu blai bat kata kala pen sngosi yo blai sibun bat kumta ka jinglong jong khun ban riu kala sedang ban hiar tersitar bat ha kaju ka por kala don rulang ya ka jing du jong ka maryang ka banang jur nang nya kat banang nya ki por tersitar lanang pendu ya ka maryang ti ndalapui kumba arjar sawajar snam hadien jong adam lani lahajar snam hadien jong noa lakha yo Jesus Christ uba ublay ulapha ban longpat ke jingkerman ya ka perthai ya ka jing penthamai biang ya ki baro ba ka jing slei kam simla ban penthamai biang kum taw lapha na dalau jong khun ban penthamai swaning kong yo briu bat kum ju rupat hadien kata ya ka jing penlong
barok ka mangiong ka mariang saudong jongi. Kani ka jing penlong ka ap ya kata ka jing penthamai biang ka mangila puli mene na katu kedukhat ka baar puar jong ka lenong ka baar po ka lenong ba pra ka siti sya kinong room ngan puli biang na maringi tip ba ka jing penlong barok ka wei ka ya ut lang bat ka ya suk hun lang hadu menta bat omtang kata rei mangihiru ki badan ki so ning kong jong mensim wat mangihi kan ya ut sat hapo ladihi da ka baap kami hir ya ka jing tingkhun ka balong ka jing suspa ya ka met jongi namar ha ka jing kermen lapen im yangi rei ka jing kermen ya ka ba yoi kamlong ka jing kermen namar ya kata ka ba unuru yoi kumno un kermen pat ya kata rei ladangi kermen ya kata ka bangim yoi te da ka ba yasha ni kami lenti ya kata kani kadai kata ka jing penbet biang ka jong blai bau thau ya kalat ka bathamai baleng ba ka jing pha ka jong u yo try jong you Jesus Christ u khon ba marwai jong u ban wan si kani ka perthai ban im ko mu priu ban yai ko mu priu ban sha ya ka jing penchai baro ki ba u khon ban riu sha ban im ya ka jing im ka ba hok ka ba khlam pom da ka ba kongo na dong sedong ya ki hukum ki jong blai ban simpat ya ka benta jong ulang kenya bau tau bohok unyap ya pli na ka benta u khun ban riu u bapom khnang ba nyo ban thau thamai pat yu khun ban riu bau long u jing thau ba thamai u ban ie chi sha ya ka jing penlong ka jong blai baro bat u ban ye trelang bat u blai na ka benta ban sumar ban penitenat ya ka sasisen pan te ha ka jing pen trikam ya ka ni ka bau trai jisu ula pendam lemba ka jing yap jong u halor ka ding phna bat ka jing job jong u ka jing yap da ka jing mi pat jong u la pha ya ki shakri ki jong u ba ka nyatho ya ka ni ka khubor ba bha khnam ba ki brio baro ka perthai ki nyo sngowi ka ni ka khubor ba ki nyo ya ka lat jong ni ka jing pen thamai pat ya ka mensim bat ya ka metru ha ka wei ka sngi akher ka sngi hakata ka jingwan pat ka jong u ban ai ki brio baro da ka met ka bamput shu din rei kata kam dei tang yo khun ban riu ka dei ru ya baro hi kita ki ba shania hau blai kini ki jing thau ka mangi puli ka jing penlong ka jong blai ka bala kam dan ka jing start ka jing tip ka jing shampang ku brio rei ngi i bo apostle paul tho ka sithi nong room baka ya ut sat lang ban yo ya kata ka jing pen thamai pan tin rei chwa bakan poi ka ta sni nyak sa hakani ka pateng ka jongi bat kini ki pateng ki balalen namar ki jingle ki jong brio bat kini ki jingle ki jong brio kilanang kala shisho na ka basniu shaka bakham sniu hadu ba kimi segini ki jing dawa ban pen kan mau daki bor sensiar bad ki kenhun jong ka perthai kom ka United Nations bad ki wei ki organization chepang ya ka jing ma ba kani ka mariang kani ka perthai ka jongi ka don namar ka jingle jongi ki brio hoet ki la bandon ka tukat ni ki jingja ki bangi ong ki natural calamities ki bala ban mi hi na ki wei pat ki daw ki bam de na ki jingle brio let's say ngila ban ong ba komuni virus ba mi menta ngimtip umi na ew ni hatu kan dei ka jingle ubrio ne ka bami na ka wipat ka sus ngimla ban tip namaru bleru ula ban penmi ya ki knyang jing pang kat bo ibet namaru long nong penlong ki baro tin rei ya ki ei ki babon pat ki wei ki bangi i pelen de ki khmat jungi ki sngi ki bo ubrio ule ki long sisha ka jing pendu ka jing penjot ka bakrau kumbala ong bakidan kumba similian lani sispa sipulak tali ngamot ki jing thau ki species lagalong ki jing thong jing tep ne ki jing thau ba em ki bakhi ba par nadu ki khnyang ki barit hadu kimra kila sedang bandu jan no badha ba ki sedang bandu jan ki tai ki bau bleu la bo khnang perthai
kan keta ya ke mariang, kan keta ya ke jing trikam, jong ke saudong sakut jongi, ya keta ke sistem, ke ekosistem, ya ke bau blay ulah ada desain, naduk ke besdang. Di kandiat pengen nyepet, ya ki katu kat ni ki rukom ki bangi ki brio, ngile haki jing le jongi ke baklam perkat, bat bunsin ke balong palat, ya ke ke bau blay utemu, ban penlong pat ya ke jing penjot ya ke mariang. Haki ni kisni kalau don ke jing yaitu haki news, ba la kalong ka ngapuli nga yo ban skap sisin, ya ke jing report na ka DW German news kini na ka German radio television na ka Al Jazeera, bagadan ke jing yap jong ki kenyang ke bakrau ba, bat kini ki kenyang ki bayap kedan kedau ke ba natenrai jong ki, bagadan ki jat chemicals ki bala penmi, ki ba ubriu hi usna, ki ba haka jing bom tip ne ke jing tip, ke jing penmi na ke menta ki jing non kam la jong, ndre ke wanra pat, ya ke jing penyap ke babun bah jong kini ki kenyang. Nyok snow, bagadan ke jing yap ke babun jong ki ngap, kini ki ngap ki bangi tip bah sipang jong ki don ke benta ke bakrau bah, haka ban penne ya ke mariang. Na ke jing her jong ngap, na wiu sentiu shu wei, ke wanra ya ke jing penroi, ke jing thong ki beper, haka ni ke selak handau. Tila da ja ki ngap, om tang mangidu mangi ki brio ya ke rongap ban bam, re, ke donru ke jing pendu ya ke jing penroi, jong ki jing thong ki beper. Tim dai tang ki ngap, ndre ki don pat skiwe ki jat kenyang ru, ki badan ke bakum kata ke benta, haka jing penroi, ya ke mariang. Di kadan ke jing keren jong kini ki jong kawai ni ki jat penriu Red Indian setai si Amerika. Kebaki ki riu temen jong ki ya kan ni ke jing ne jong briu. Kebakan pui hau tau put ba la singin sayam hakui kesni. Kawai ni ki jing ong ka ong kum ni. Only when the last tree has died and the last river has been poisoned, and the last fish has been caught, will we realize that we cannot eat money. Ditat hadu, ba dieng ubak hadu ulayap no, ban kawa kabak hadu kalalong bi no, ban kadok ha kabak hadu layo bantong yaka. Bangin sa kendet benriu dan ingin sesuatu ba ngimla bam ya kepisah kekeren iu kani kedai ke jing lalat ke jong ngi ki briu ke jing lalat ke jong khun benriu ya kepisah palat ya ke ba ngi don kam kumbakwa adam bat ke em ya ki ba palat ya ke ba blay ula bu na ke benta jongki ke ba wanra ya ke jing penjot ya ke mariang. Bat ke bawan ru ya ke jing so he ke jing so khan ke jing sarong ke jong briu bah baule kum ta usmo kum baule ya ke bedai namar ba uperkhat ba ke jing penroi ya ke spa ke pho ke dei tang kata ke bedai u. Di ha pleng kata ke jing le jong briu ke don ke jing pendu ya ke mariang haki rukom ki ba per kawai na ki studies ai ki daw kumno bala pendu ya ke mariang kawai kedai ke jing pendu ki klau ki petam kawai kedai ke jing pendap khandau ya ki jaka ki bomdei man pendap khandau kawai pat kedai ke jing bampi jungi lani ke jing penan kam ya ki mar ki mata ki ba palat ki bangim dan kam kawai ru ke jing penmi pat ya kanyut kanyer lani ke wis keba mendan kaman penmi nrei la penmi than sekawai pat kedai ke jing bom tip ke jing bom sutho jungi lani ke lack of education but kawai pat kedai ke jing bread ya ki belong bi haki jaka ki ba khlam bo jing ajing bet ingi ban bread kadon ru ke jing pendu ya ke mariang hamtam ya ke khandau de ki rukom rap jungi ha bangi ber ki dawai
ki dawai sbo ki fertilizer ki basna ro ubriu bat kumjuru ya ki dawai kenyang ki insecticides ki bangi ong bagan penduk ki kenyang dari kini nda bakila ngampo ka khando ki penduk ya ka khando ya ka jing sbo jongka bat ki wei ki jing long jongka om tangkat ta kadan ru ka jing bret pathar ki nyut ki nyer saudong jongi ka bangim salia shu ya ki plastik ki bangi i bro saudong jongi kadan ru ya ka jing penrut ya ki mar khando ki bangi dei ban bu kan show ye ki na banta ki pateng ki banwan la kalong ki badan hasla khando kum ki ding ki sit lani kalong ka bashepo ya ki minerals ki badan shepo but ka wei ni ki jing pendu ki bakrau ba ki bangi i saudong ni ka pathai ha ka skill ka bakham bun ka dei ka mining lani ka jing ti i ki mar khando ki ba life jan ana preng jung kini ka jing ti yau do yong ka jing ti ya ka ksiar ya ka jing ti i ki park siar ka jing ti ya ka shun ki lalong ka dauba jong ka jing pendu ya ka mori ya ka maryang bro saudong jongi tikani ka jing penjot ya ka maryang ka bah ka pareng i ong ka environmental degradation lani ka jing pendu ka jing punjulor ka maryang ka trikam ha ki phang ki paper ka wei ka dei ha ka khando ka wei pat ha ka ka wei pat ha ka saudong saukut jongi ka ni ka hau bat ka wei ru ha ka rukam pat jong ka jing penjebo la ka long i kanu ka benta na preng jong kini ti ha bei dei bat ka khando ka jing pendu ka jong ki jing penmi na ki industries ki basnai ki mar ki bal bun rukam kani ka waste ka bami na ki balong ka dur jong ki chemicals dah ba ka tu che ka ka ba ya pat che ke khando ka wanra ya ka jing penjot ya ka khando ban thong jing thong mlong shu ka kala long bi lut ya ki jing thong jing tap ya ki briuru ki badi na ki tu ki po le ki bala ya ki tu ki chemicals ka wanra ya ki jing pang ki ba life hujan ka donru ka jing penmi na ki jing ti ya ka mining ko mangi ong yo do yong lani ka ksiar lani ikiwi ki mar khando ki ong ba ka jing ti ya ka ksiar hang tai ha South Africa ba ikiwi ki jaga jong ka pathai ba ka don ka jing penmi ya ka waste lani ki ong ki mine tailings ki ba palat liam bun hajar sha ya ketaka ksiar ke balak banyo palat ke khambun sya ke wis lani ke nyut lani ke bab jabo lani ke ba kentat ke bami ban na ka daw jong kata la pendu ya ke babun ki jaka hakleng ke perthai hadu ba ke khata se ke jingkot jing khia jong ki break ba song saudong ki yo ye ki jing stom how liver hakikat ni yo ye ki jing stom hakitor yo ye ki jing stom cancer but life who skit ki ba ladan ye tholut ki kan bam ki kan ta ndai ki dan ki documentaries ki ba phila ban singam banyo na ki channels ba fer ki badan ha ni ka ha ka tv lani ba phila banyo na ka internet ka wei pat kerkom ka mangi puli mentan ka de ka ka jing pendu ya ka na ka daw jong ki jing bread pathar jongi ya ki ba dei ban bread ha ka jaka ka ba khambyang ngi kan mau hau snam arajar khat wei ha ka jing bathai lani ka jing du ka kanja accident ka bala jang tai po Japan jong ka wei ni ki nuclear plant sang tai ba ka ni kan ka ba mi nang tu ka cooling water jong ki to ka nuclear plants ka badan ka nuclear radiation hak po jong ka lani ka bor nuclear po jong ka kala pen sniulut ya ka bro saudong bat kala tuit seduriau bat layam tagi babun ki jing thau po duriau ki dok ha ki oysters bat ki wei ki jing thau bat kumjuru ki jing thung jing tap ki ba mi duriau balong ba kani ka bi nuclear jong ka uranium ka ba mi nang tu ka bla khle lang bat ko kala poi shadu ki ri ba kham jingai shadu se siliang jong ki duriau
ke bana Japan. Di kita kidai kijing penduk kijing penjot ki bami na kijing le jongi ki brio. Kawai pat kijing le ke jongi ki brio kadai kabedai bat kijing snahi ki tiar kitar haki industries jongi baki tedem ke bami kum ke exhaust. Ha ketegal air ke bangi ngiring mensim ke wanra ya kijing pentingit ya kala air. Ke pollution ya jong kala air. Hadu ba babon ki brio ki yo i ki jingpang ki balai hujan ki jingtung jingta bro ki myo shuban mi bha nang ta ki don ru ki kom penduk jongi ya jing pensni jongi ya kala air kalong da ki jing di jongi ki balai hujan la kalong secret lani ki wei bat ki jing sle ki balai hujan ki taru ki kita alang hi bat ka ba kham khrau na pring kita baro ki ong bakadai ka ba mi na ki kali ke pollution ka ba mi na ka tedam kali ka ba penmi ru ya ka jing pen khlut chisho e ka perthai na ka daw ba ka carbon dioxide ka ba mi na ka ni ka exhaust jong ki kali but ki industries ka pen saat ya ka perthai tengi e ki singi ki jongi ba kat banang ya ki snam ka perthai kala nang khlut na ka daw jong ka carbon dioxide emission dikini ki dei ki da ki ba brio ule hakam mariang hakini ki singi ki jongi ki ba wanra i ka jing penjot bangi hamban ya sim jingkit khle lang baro hi om batang iwei bat ar ringi don kam ban ya sim jingkit khle banya da ya ka mariang ya ka bau bleul ahi den rei la dang imla ban le kata kam dan shu ka por yangi kan poi ka por ba kan sedon ka jing pendo ya ka mariang hadu banginam la shu ban im hakani ka slakhan do de kidon hawai kijing persyang jong brio kabede bat kata banyada bat kata kadai kijing persyang jong kitu kiba don kijing sotho nregini kilong khandiat bat kijing persyang jong ki teng kaya kendo i kijing ki bakrau nomor hateng ki bor sinchar kim sotho ya kata kijing la jong ki nomor kim padi ya kijing jular ka ban mi na ka ka ba ki perkhat ka badai tukum ta kidan kimi kum kini napat nakawai ka por si kawai ki yatho sepang kini ki nuclear excavation ki jing ti uranium ki ba dan saudong jong ka perthai kumang thia jada guta hapo orisa langni lani wat hani jan jongi kini ki lom khasi jongi ngi osngo kini ki snam ki balalet la judan ka jing persyang ya ka banwat uranium na kita gitan west na kitan jong ka dom yasiat bat saudong jong ka ladon ki ba persya ya kani bat hakitu ki por ka jing suthu jong ki babun balang kadang duna do kata bala iben ni gitu bala persya nri habang ipit piang menta ni i ka jing start jong ki to ki khndiat ngot ki bala penpau ye ka jing persya jong ki banti yaw uranium namar hakis jinglap jong ki research ki ba fer ka leng ka perthai la yathu bo uranium ula pendu sibun ki jing im lani ula penpang sibun ki brio de ki jing pang ki bakrau kum ka kansa bat ki we namar ba msimle ya kata ka jing ti uranium hagrukom ka batikna te ki paramnge ki parlok baro kata ka dei ka ka bangi ni i kini ki sngi ki jongi hatu dan jingkermen ladangi perkhan ni pej bersaudong jungi i kuma lado jingkermen sisa namar ka jinglong ka jongi hi ki brio hoi ni sungu ye ki borsen char hakaleng ka perthai ki balasdang ban le ki badai hadu ka United Nations hi ban persyang ban ya dapat ban penmi ye ki an ki kanun ban ya dai ka mariang denrei hakabakut hi ka syong hangi ki brio kadmi na kadono jong brio bakat baka jing lalot ka jing khwan mentoy kadang yai sinsyar kadono brio kat baka persyang ka bor sinsyar lani ki bor ki bade ban pen kanumla ban seso namar ba kata kadono ka jong brio pan kadang thrang susu ka kwa raha ya ki ban penjot hi ya ka maryang saudong jung den rei ngim de bendo jingkerman wala da kalong hadu kata namar ba kadon
pat ka bakut iki baro ni puli ka Bible bagan sedon gajing penkut no iki baro kumbo play sisin ula penduk ka perthai kan poi ka por bu play un ban penduk no ka ni ka perthai ka bamenta ka beneng ka bamenta bat ka khandau ka bamenta ban thau thmai biang bat bakata bon thau thmai biang kanum du syu lanu namar hangta ki ban chong snong hangta kin selong tang kita ki ba i chisha ki jing thau ki jing penlong jong blai bat kin sumar hok ki namar bakin i yu blai ba thau ki bat kin kwa ban kongo yu blai haki baro dan puli ka kitab jing pen pau kala nong ka arpuai ban ngalayu ka beneng bathamai bat ka khando bathamai namar kata ka beneng baning kong bat kata ka khando baning kong ilalit no bat ka duriau kamdan syu kata ka dei ka bau blai ula thmulupa bada bala itu sipang kata ka beneng ka bathamai bat ka khando ka bathamai agal nong ka arfu arpat khandian la tho ni ka bening kong ka dhot ka bening kong la tho kum ni badu la pen i hanga ka wa basmur ka ka jingim ka ba pernai ka maulen ka ba mi no na ka khadu blai bat ka jong tau hunang brot apdeng kata ka lenti ba jong ka bada baro arliang jong kata ka wa la don udieng ka jingim ubasai no ki khat ar ki jing so halau bunai uda sei no kata ka jing so jong ka bat kisla jong tau dieng kilong ka ban penkhia ki kanja ban riu te ka jing tem baro kan omlong syu bat kata ka khat ka jong blai bat ka jong tau khunung brot kan long haka bat ki sakri jong kenya sakri yu bat kin yo ka khmat jong bat ka keteng jong kan long halor ki salang mat jongki kata ka dei ka final plan ka jong blai bakini ki baro ki balanang penduk mentah hakata ka sngi akhir ka sngi hadien bawla penthmai pat iki baro ngin sei i biang ka mariang ka baitnat ki ding ki baitnat ki basai ki so ki babang ki basingyam ban bam halala ka jong ka ayom habro khadar teli ki benai jong ka snam bau briu nyo ban bam kadang nang ta umdan chu ka iki bon sung than lani un sung duna ndreun long ubadap ubak kadang ubakarhai ban unyo ruban syong lambat ublay junom dihoy hapdeng jung kata lada ubriu pat tre ban kala ka bomut lada ubriu beteng ka ban yai biya kata galenti ganja yu nakamenta gitu kibayat kata galenti jong ka jing penjat ka kitab jing pen pau hi kalenong ka bakhat wei ka dukhan ka bakhat pra ka ongi kini ki kentien ki basujer ban perkhat abangi perkhat sipang ka mariang ka bakodor ka bangi dan mentah saudong jongi ngan puli kini ka dukhat kitab jing pen pau kalenong bakhat wei ka dukhat ka bakhat pra te kilakhi bitar lep kita ki kenja ban riu bat kata ka jing bitar jome kala jia bat kata ka ya ban bishar ki nong yam bat ban ai ka nong haki sakri jome kita ki nong yutu lupa bat kita ki riu khuin bat ha kita ki besep ting ka keteng jome ki barit baran bat ki bakrau batri bat on penjot no kita ki penjot no ka perthai ti kitu kalan ka bakhadu ka bang puli mentan para bangit perlok sngap ikani ka kranshai bo bleu lapan am ka jing bisar ka basir khai ka jing penjot kita iba penjot ka jing penlong ka jong u atu kam dei bangi ngin pusan ba halor kini ki kentien nang banang ni sikhmat ngin phai shu blei bat ngin penthmai lade ka jing dei jong u bangin nyo kata ka jing yu blai kebala ban kani ka jing penlong ka jong u ka mariang saudong jongi bat ban sumar sukher ka ban penroy ka
kumbau blay ulah hukum ya ukun menrio nadu kebasedang. Badha kata kabangile kumta nginyo ya kalat ru ya kajing map kajong blay ban light na gani kajing penjat kabau lab maham lupa ya gitu kibele persyayu kiba yang banyak ki bitariu kani kabanga puli mentan na ka kitab jing penpau an pendap ya ka hakita kisni kibakut atan hakaba an sat pensawai kata keturai ka bakhado jadan nyau tali keturai ki batho kitab jing penpau keturai ka banyau ka bakhado hakata jing pensawai kata keturai kan saja kani ya ka bangala puli mentan na ka dekhot ka bakhat pra ya gitu pan ki balak kala ka bamut da ka donut ka balwet ka basusi ki bala pai pat show blay ublay un isnay ban map ya ki laki barit ni ki bakraw ban ay ki ka jingim bam jukun baginyo syong hakata ka beneng ka bathamay ka khndo ka bathamay kumangilay pet mentan tu ublay un ay boringi banang ni sikmat nginyo ya ka mensim ban sumar kuit ya kani ka jing penlong ka jung namar ba ublay ulong bakuit ubala penlong ya kani ka mariang berasaudun jungi kumtaru ukhamil ti yangi bangin sumar ya ka kumbadai hok yangi kumbolo hukum yangi tu ublay un kerku ya kani ka jing slok ka bakhandiat na ka khtien ka jong ublay un kerku ipi ki yeng kisam ki jong fi baro banginang yo ya ka bor ban pet show ublay dan bagi singki por jong ka jingim jongi baro bat banyat rengkat bat naga benta ka buram ka jong amen ya kani ka por nginyo ban penwai no ya kani ka jingseng jongi ta ka ba yin yerwai ya ka jingruai ka ba sanspa sipo naga batmai bat sanspa ar naga ba khamrim ka ayom ot Atwai bakrau mesen syarhi kalyur katlan kasnam kasngi yuslap naneng ablay mepa yu jeng tong jong ngeban pen kaayom od rume laay yangin yaro yala utray laman labha lasay soru daga jengman tongin yang kityar kitab daka jengbam gerhai uai sobon usam kat pangibam wat ai ngin klet nong ben misam bye bye Tiswa mungin penwai sesien nga kerpat ipi ki paramngen ki perlong banya duailam na kabenta jong kapalang bat kum juru bangin kenmau ban wat yu blay hagi jingeseng lang jongi haki yeng kisam kat bangin pat poi sekataga por bangin yo banya seng banya kenduk lang hagi jingeseng hayi mani donginya penwai no haga bawai no jongini ke jingsekri atrai ublay bokpa jungi buhabeneng to isnay ban kerku iki baro iki bala pendam ay atrai ngi ka donut ka mensim ka bawat ya ka khmat jomi bangin mat pat ya ka jing penthamai ka jomi bangin la ban iet pat ban sumar ya ka mariang ka environment ka bamalabu na ka benta jongi kanang ba atrai kan long ka jing kemen yami
badi ki weipat ki parabrio, bat kan long kejing kerku, ya baro hi ki badan hakani keslak hando. Aka bawai no ruto ai bagi jing ai, kabadap biang kejong try bat nong penimbe jungi Jesus Christ. Kejingi ba kabam jukala kejong bleu kpa. Lamba kejing slok kejong mensim bakhuj. Kin syong kerhai lambat ngi kum upat lang ujong me hang ni. Bat kirunget ru ki badan hang ni, bat hakaleng setlak kepertai. Menta pada du hala ketaru. Amen.